Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Ka Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Hadien bun phew snem ba la dawa, wan urlong ka jingthrang ki paidbah ka thaiñ Lai Lyngdoh ban kyntiew kyrdan noh ïa ka Nongkynjang Sub Centre sha ka Primary Health Centre. Bad ïa kane la sakhi ruh da ka jingwan plie ïa u mawnongrim da u MLA ka Nongstoiñ, u Bah Macmillan Byrsat, ha ka 13 tarik u Kyllalyngkot 2023. Ïa kane ka jingïalang plie mawnongrim la ïoh ban pynlong hapoh ka shnong Nongkynjang, West Khasi Hills District, ha ryngkat ka jingïadon lang ka Dr. S.A. Lyngdoh, DMHO, West Khasi Hills District, u Dr. T. Syiem, Block Medical Officer, ki nongïalam shnong ka thaiñ Lai Lyngdoh, ki paidbah bad kiwei kiwei. Na ka liang jong u MLA u la ïathuh ba lada ngi peit ïa ka record kiba don hapoh Secretariat, la palat 20 snem ba la dawa kyntiew kyrdan noh ïa ka Nongkynjang Sub Centre sha ka PHC. Hynrei la lap ruh ba ka don kawei ka report kaba ong ba yn ym lah ban kyntiew kyrdan ïa katei ka Sub Centre bad ki ïoh naei kaba kum kata ka report. Shuh shuh u la ong ba ha ka 11 tarik mynta u bnai ka sorkar ka la mang pisa haduh 9 klur 78 lak bad kin sa khot tender noh shen. Bad u la ong ruh ba un bud dien ban shimkhia ban pynïoh ïa u briew uba lah ban pyndep ha ka 10 bnai ban pyntrei ïa katei ka PHC. Lada ngi peit ïa ki record kiba don hapoh ki department kiba don hapoh Secretariat, la palat 20 snem la dawa ban pynkiew kyrdan ïa ka Nongkynjang Sub Centre sha ka Primary Health Centre, PHC. Tip na Secretariat ki ïoh information, ki ïoh jingtip naei ngam tip ïa kata. Ba ka don kawei ka report mynshuwa kaba ong ba ka Nongkynjang Sub Centre ban upgrade, ban pynkiew kyrdan sha ka PHC kam long feasible, ki ong. Ki ong ba hana la shna ïa ka surok Nongstoiñ ha Kynroh tang 5 minit la poi Nongstoiñ. Ym donkam hana ban ai PHC ka Nongstoiñ, dei ban ai shawei pat. Mynta ka sngi ka dei ka sngi kaba ka Lai Lyngdoh ngin shad kmen na ka daw ba ngi la ïoh ïa ka Primary Health Centre. Nga la bud dien la palat shi snem ïa kane ka kam. Nga tip mano ba report ban ong ba ka Nongkynjang Sub Centre kam long feasible ban ai Primary Health Centre. Tang ba nga tharai ki paidbah ki sngewthuh ïa kata. Ha ka synshar paidbah ki ong ka political will. Ka bym lah ban leh ruh leh lada don ka mon. Bad dang shen dang 11 tarik ha ka jingshisha 23 tarik December nga don hapoh Secretariat. Nga ong ïa u Commissioner Secretary jong ka Planning bad Finance ba nga kwah ban plie ïa kane ka Sub Centre upgradation, ïa ka Nongkynjang Sub Centre to PHC. U Chief Minister bad u Health Minister mynne mynmiet u phah kata ka khubor ban ai khublei kyrpang ïa phi ki paidbah jong kane ka thaiñ ka dong ka jong ngi. Hapdeng ki jingïakhun kiba slem ba ngi ïoh ïa kane ka sngi kaba mynta ka sngi. Bad 11 tarik la ai ka sanction kaba 9 klur 78 lak ban pynkiew kyrdan ïa ka Nongkynjang Sub Centre sha ka Primary Health Centre. Bad hapoh kine ki sngi kin sa khot tender noh na ka bynta ban shna ïa kane. Nga kwah ban phai dien ha u snem 2022, ha u bnai April, haba ngi buh mawnongrim ïa ka jingtei thymmai ïa ka skul Sipsing. Hadien ba ngi buh mawnongrim, don ba ong ba lano yn ïohi ban dep ïa kata ka jingtrei. Don uwei ba shong dukan sha la i ong ba tip dep shuwa ïa ka skul Sipsing ne ïoh rung World Cup shuwa ka India. Wat u nongshong shnong nongpyndeng um pat tip, um pat tip ba 8 bnai la dep ïa ka jingtrei. Nga mut ban ong ngin shimkhia, ngan shimkhia ban pynïoh ïa u briew u ban pyndep 10 bnai ïa ka Nongkynjang PHC, ban pyndep ïa ka jingtrei.